Roi try ngai ngui ublei ba penla yang ngai kabangan yo wana samat phi hakan ni kapor ya ketin ke jong ublei ka kerting jong kan dia jing kai kabangan wara sha phi hakan ni kapor ka jing ya mareh thong ngini a phai bat nga na ka sti ka jong ka ba sti ka ba ningkong ka jong pol sha kinong koren kan nga ba khandai ka khat ka ba arp sa wat ka ba arp san tong liban puli hato phim jitem ba kita ki ba ya phet ha ka jing ya phet thong ki ya phet baro ken henry tang uwe ba pediang ya ka price to yai ya phet kumta ba phin du bio te uwe pa uwe u ba pen e usha iki baro maki shisha khnang makin yo e ka pan singat ba put henry mangi ya ka bam put ken amen ka kin jong play ga hika yangi ba baro na pdeng jong ya phet e ka je phet thong namar ngitep kat bang em ha ka ni ka sla ju ka ni ka khando ni don la ka jong ka thong bat ke ka thong ka jim ka jongi kom ki khun kristan ka jim ka jongi ka thong jong ka jim ka jongi ka bangi ngin yo ka de ka pang singa jong ka jingim bam jukun amen namar baru on den jingi ngin yo ya ka pan singa ka jim bam jukut pani pe ban nga kumnu ki ban yo ita ka pan singa ka jim bam jukut bar ha kanu ka rukam ka jim mera thong ka jongi ka de ban long amen namar bichi i ki ba mare thong ki mare kumnu baro ge mare ka jing mare thong ka jongki henry tang uwe bani opdeng ka price ai banangi baro agi ba ya mare ya ka ni jing mare thong ba baro hi ni yo ka price om tang uwe bani yo ka price amen namar baro ngi kwa bani ka jing bam jukot namar ni imaz ni sla ju ga ne ka khando inam imsa angni ni ham ban yam badru nangila yap kaman sim ga jongi kan let bu try jisu Teki ega jepun kre ga jungi kata ka bangin yo ita ka thong pa da kat bangi dang im namar kat bangi ya anti man ka singi hak ni ga slaj ni ga khando kat bangi dang ya na ka posh ka por i pen janai ga je de ga jungi ber utra jisu khnang bangin yo ka pansinga jang ga jing bam jukut amen te bimbe kan di khat pa arpasan ko ang ba uwe ba pen e u sha eki baro pingi kini ki ba mara thong sha ki pen e ya kita ki ba wit ya kita ki baro khat ki ba ki kimpan sam nanre ki pat ebe ki mare be ka thong khna makin yo ika price mashi ma baro ki ba le ya ka raise ki kwa hi ban yo ika price amen kan no tam mangi ki ba shakri oble ki khun ki jomble ki kwa ban yo ika ji imam jukot amen te ka kin jomble ko ang ba baro we u ba pen e usha ki baro kumju ka jim jongi ru gim ki khun kristan haba ka bangi dang ya inti hasla ju ne ka khando ni ma di jing jing jar ni ma di jing e shibun ni ya kandu aga jim ka jongi henry aiba nginom man thachu e ka ta ka ban chakri uble nginom sngo tolat henry kan ba wan gi jing e ni ha mai pen e mangi ru nginang baka jadi ka jongi ba utra jesu kana long kam long hajan chu shu khnang ba ngin yo e ka ta ka price ya kapan siat ka bom put shu what kini ya mare e kene ka raise pini iba haba kya mare kya pen e ba ki yo e kene kapan siat ka ba pon henry ka no tam manga ban ma phile ngin yo kapan siat ka bom put shu amen te namar kini ya mare thong fi ji i kya pen e ba wala don ni te ka je mare ka jong ki ru ki ba ur henry ya ba ki ur ru kim shama shong sa hatu ga jaka hande ki yang pat kin mare pat namar ba ki kwa ya ka price kan no tam manga ban ma phi ki ba kwa e ka jim ka ba bam chukut haka jinya anti ga jongi kum ki khun kristan ki khun ki bi ga jong ble nganget ba om tang manga hande ma phi ru kum chu pi kun du shibun ki jing e hande ai bang no man that nama fina yang nya pet bat nga na ka ktin ga jong ble ka proverb kala nang ga ba arp saw ka dekat ka ba khan rio proverb kala nang ga ba arp saw ka dekat ka ba khan rio na ba nyaw sien u hap ba hok te u yang pat henry ya ba man la pan kalanda ka jing jin jar amen nama ra ka ktin ga jong ha ka ma be ngang ha ka jim ga jongi kum ki khun kristan kat bangi deng em hasa jang ne ka nang ya kendu ba hi ki jing e ya kendu si buon ki jing e te henry ai ba in yang pat na mara ka jim ga jongi kat bangi dang ya inti ha ka ne ka sla jang ne ka khando ki jing e kin wana ga jim jongi henry ka tin jom le ka nyo sien na ba nyo sien
uhap ubahop te uyang pat. Ai ba manga ban mapi habangi hap ni ur ngin yang pat. Om ya kabangin syongsa na marfin igini ginong mareh thong ru kim syongsa ha kadu gaja ka baki kila urno ndaki yang pat kiban mareh pat. Kano tamangi ngin yang pat amar gajinya andi ga jongi sisa sibun. Ni bakala handre ai ba habangi ni hap ngin pan map na uble namar kadno no sinru ka ba kat bang nang yo kala dek ba kan kala bamut yang pan map hi pap ki jungi uble jungi ulong uba bahasa bapalat mat uble jungi ulong bala ban map ingi amen te habang ingi ur haga jiya inti ga jungi kum bakla ngi kum le pop ngin pan map no tra jisu ngin try sa ingi daga snam ga jongme khanang ba ngin yo pat ya kata ka bor ya ka ba ngila ban yang pat ban ya mare pat ya kata ka jemera thong ha ka gm ka jonga ka jongphi amen namari ubomman da shisha lapan kalon da ka jingjin ja te ubomman unum la shu ban yang handre ai ba mangawat ma phi ngin long kita ki ba khlan ngin long ki khun ki jomle ngin long kita ki ba hok ki ba yang pat amen te ngina phai ru naka sithi ka ba ar ka jong u pol sha u timothy kal nang ka ba ar ka to khat ka ba san kashti ka ba ar ka jong pol sha timothy kal nang ka ba ar ka to khat ka ba san bat la da uno uya le ru ya ka jinya le thong on pen phong pan siat ya u lem da uya le kat ba dei ka ru kam amen kisngo tu ba ka tin ga jong ble ko ong ba la da uno uya le ru ya ka jinya le thong an pen phong pan siat ya u lem da un ya le kat ba dei ka ru kam singo tu nor vi igini ki ba mare res ka je mare res ka jong ki labu la ujong trak tila da ki mare ru ki stat ka no ru ki poi shakmat handre da ki cross trak ki nom yo ya ka price amen kum juru ga jin ga jungi kam ko in kristan la da ngi ya ente ka nesla jung ne ka khando ti ngi mare bat ngi mare ha ga ru kom ka bom de ni nom yo e ka ji mam chukot ke ka ta ga ru kom ka bom de pat ngi smo thu ke e ka bangi di ban ya ni ban but yo jesus christ namar bu jisu la ya inti ulong ma u ga lenti yangi ya ka bangin bod iki din dat ki jong u ki nuksa ki jong u ma fi kan mau ki nang ki bri ki ba ang ba atrai hatong ngim semale sibun ki kamba aka kerteng jong me hatong ngim semla be no iki ksu ya ka kerteng ke jong me u jisu ong no ong persya ya ki ba ngam jula itu ye pi ki batre ba man kilet no nanga bali bu jisu om ta namar ba kini ki brio hot berlakian kila penkia ikibri kila le shibun ki kamba andre kimyo apa dia kaji mbam cukut uji su kan taji ki bale namar baka jing mare ka jongki kat baki dan e masa juga ne ka khandau ki mare akal ti ka bom de ti ai ba mangabat ma phi ngin mare ha ka rukom ka bade ke e kata ka rukom ka bade ka bangine namar ba ubli la bu yangi la ujong utrak ya ka bangin fokus ya ka bangin ngin mare ata tu gaja ka kaba ubli ula bu ingi kata ka mamut baka jende ga jongi ber ubli kan ka ba jan bha kaba ngila bandan ga jende ga jinya silak ber ubli ka ba man la ka sngi kana mai nom bakla no mo so tan hi ubo one bed ban pen shoy one bed ban pen hap ingi nre ai ba ngin long kita kiba ya dei dan ga jende ka ba jan bha ba utrai jisu but haba ngong ye piba ubli la bu ingi jong trak kam thau ingi ba tang ba ubli la bu e jong trak nginam pechu e ki ba duk nginam pechu e ki ba jinjar nginam yarap shu amda jugi nginam dua shu amda jugi ne tang na amda yala di em kam long kumta hanre utrak jong jim jungi long kam ba jisu la ale ai bangi ru in le kumta hanre ngi ai bangi ha ka wi ka benta pat ngin dan ya ka ba ka je de ga jongi ba utrak jisu karena ka ba jan e ka ba ngila ban pet ye ki pop ladi kanu ka baba klangin pan ma bi kita khnang ba ngin yo ban sat no da ka snam ga jong jesu andre habang yu ye ki para bange lane ki kino ki bru ki ba jinjar ki ba do ki ba sngosi ki ba dan shibun gi ngile ba man simi ki nge ban ya rap ki kumau jesu la hikai ngi ai bangin le kumta ngim de ban kran bishni no ru ngin de ban kran sni ngin de ban lorni ngim de ban le ki ru ki bom shams ngo bhag ma jong ble ladang ile kita ki bom shams ngo bhag ma jong ble uji su sha un kan tat yangi he kata sni ka ba khadu
Henry ai bangi nomlong kumta ringkat baga jing pen krek ga jungi ga jamara thong ga ji jungi ka taru ringkat bat ga jing ya rap iki we ga jing ai men sim iki we. Amen. Te ga jing ga jungi namar ba ngi nomlong kum kitu ki basha kan tat nu. Namar kitu ki ale sibun ki kamba ai ba ngamanga ba ngi nomlong kumta. Ai ba ngin long kita ki ba yo ya kapan singa jong haji bam jukut. Amen. Namar bali ba kitu ki briu ki long gum tu ba kim yo e ka jim ga babam jukut. Mar bali ki mare akaru kom ga bam de. Yo le se ga jing long ga jim ga jong ki ka ba hoot ki hi kai ka tin jong ble ki be ki su ki le sibun ki kamba ndre ka jing long jim jong ki pat ki long kum nu. Hato kadi dangna ka tin ga jong ki ka ba ki i yo try lani ka kam ga jong ki ru. Ai ba mangamat mapi ngin long sha kita ki ba i yo try na du ka men sim ga met ga jungi ki kam gi jungi ki bangi le baro ki na long sha ki bangi phlai yo try jisu. Kenang bangi nom long ki ba sha kan ta nu. Tiap ikan di ka dukhat ka ba punyo. Hanrei ngapan stom khop yala ka met bat nga yala mrau ya ka keng. Yo ba kumnu ri kumnu. Anda ngala la ya lap ya ki we ngan jalong yala de bala kan ta nu. Fi upol udon ka jing shep tiang ha kan ka po. Ba wang ba yo ba kumnu ri kumnu. Ngala ya lapi ki we ndre yala de nga jalong basa kan ta nu. Wada manga ma phiru min ha ban yet bahaya ga jonga jingim. Ka ba kumnu i em ka ba kumnu i le yo le sengin nong kum gitu ki ba uji su angam itu ya phi. Namar bale hato ka kam ga jongi kaya de ni am bat ka tin ka mangi kran. Yo le si ki we ni le slokin ang ba o leng ba jong itu ikong leng ba jong itu iba leng ba jong ita iba ngalayo ka jing slok ngalayo ka jing pen em. Henry yala de pat ngilong ki ba kumnu. Nginapan petkin yo le si ngile slok ki we nginang baban hikai ki we yala de pat ngile ki bapan sungusi yo ble. Ai bang inom long kumta namala da shisang ngilong ki bapan sungusi yo ble ngilong sha ki bla sha kan ta nu bat nginam yo sha ka jing ga baba mchukut. Te ai ba ka jim ga jungi ka bangi ni ya slok bat uji su kris ngin long brabor ki ba yet yala de man laga khalip mat ngi de man yet yala de hatung ila le bakla ngini pan map no na tra jisu yele se adeng nang bunsin man la kami hinga duai shabangan thia utra jisu yele se don kanu ka pop ka bangangam la ban yu i dala dehi ndre meme i to map yang atrai sat yang ada kasnam ga jongmi naman ga shepting yo e ki we ngala pan im yele se hagas ngi jing bishar nganga dan sedujak ndre ki we pat ya ki bangang la ya la bi ki don shepning hatongam sungsi nga bahika yaki yala de ngon sujon shadu chok hanre kiwi pat ginan chepning tingam ko aban long kumta ban mapiru ngange ga phim ko aban long kumta hanre ko abaro bingin don lang chepning. Amen. Ti tangan ni ku be sibun uble ni bat ker khuye phi ga ying ga sam ga jong phi bat phina ai ro ga ji kai kiwi phin ai man sim kiwi bat ken mau ban mare ha ka rukom ka bade ga jing mare ga jong phi bat hau trak u bade bala bu ye phi. Amen. Uble ker khuye phi bat ga ying ga sam ga jong phi rukom ju kublai sibun entah ni gaji kai kabang pilasha skor but ya kan ni gaji kai kabang ala ya sambat pi kan ni kapor to beli ni ban kur kuye pi. Amen.